megalayapost.news. Halor kijing shat hambor kinong shnong ke ilka sutnga ba shnong rim ki ba persya ke public hearing ke Shri Cement Limited kabla sedang nadu ke live hotel unaitung ara jara pun rio baru kijing shat hambor kinong ilam ke Jantia National Council bagi dikhan ba wad presiden barang ba kila syakam haki pulen presiden ke JNC ba sambor mileng do menta ke singi ula kentho tenge bakini baro kilawanja namar kijing aibor ke sorkar bakentum nadu menteri rang ba Konrad ki sangma ki sembut menteri ke sorkar bakentup yuba prestun tensong bar uba senyau bhalang dhar habakran kilat pathai kubor ba sambor mileng do kum presiden barang ba ke Jantia National Council JNC ulong ba kaseng ke pandamjur halor kini kam thombor ke sorkar jela bat ka bas ngulengo kolong tangban kem ya kit khot kaseng bat kentup yu uru kum unong ilam ke sorkar kelha banwanra da kipulet nadu Garo Hills tangman pha kem kit khot kaseng bat yu kum unong ilam ula kentho teng eru ba ke company Shri Cement Limited kadi ke company kabla penun kam da ki mafia berkalat hiat da kapisai kipat ba tangman kershan ke public hearing bat kayo bor hadu katoru dai bekershan ke sorkar bola keno nadu menteri rembak ke jela bat kisembut menteri ke sorkar jela ula pensyaru kumbala pau hakila pathai kubor lo ong ba ke public hearing kala yai be yai renti henry ha ke public hearing kidan tangki bekershan bat kito ki kenhun ba persya kimsham la yola ban lech mentang ba ki bor pulit bat ki mafia kila khanglat kumbala ti da ka thliwe ke surong ke jing penon kami ki tia gas bat bonru ki blaman saw bat kentup ke jing sha penjot ki kali ki motor jong kito ki kenhun ki ba persya ya ke Shri Cement Limited susu lo ong ru ba ke JNC ke penram jur ya kini ki kam thombor persya ya kito ki ba persya ya ke Shri Cement Limited bat kum ka seng kanomla ban klet ya kini ki kam sha thombor berwala kila sha kem ne sha rem ke seng kandang yai beteng bat kanom pendam na kamta ban ya khun ya ka hok ki ba sha thombor kumbala le ha kani ka public hearing ke Shri Cement Limited da kemen sem ke ba sngosi da kemen sem ke badap da ke jing sngo yamram ngawan hakmat jongpi kinong song snong jong ke bri u nyeutrep bat kham tam ya kinong song snong jong ke resign tia ke ba it ke jongi ban ithu shipi ban penpau shipi ki pai ba ke ke bala jia yang i kinong ilam jong ke JNC haden bangi layo i bala don ke jing pen ibor bat ke jing sha thombor jong ki riu pai ba nadu kinong song snong jong ke snong rim bat kinong song snong jong ke ilka sutengah ni na kaliang ka JNC da ka we ka mensim kata kalong ban aibor ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi ki basha thombor ngila mi na po cleariat ban lek sha kite ki jaka ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi henry kumba yu tudong beseng habangi poi ha ka shnong simen mah ka bangi khat ka umplang ki polis kila cross yangi da ki kali ki jong ki kumba ki le ya kumba kila kumbangi dai kita kile no lane ngi dai kinong pentrim habaki pulit kila ker sodong ya ke kali ke jongi kila kem ya ki dekhot ki jongi ya bat yengaru ko mu presiden bat yu general secretary ya u hadu ndriumut ki dekhot ki jong ke seng kila syakem bat kila bom kila tit leti ya kine ki dekhot ke jongi ngidap da ke jing sngo si banyo i ya kene ke jing long agresif jong ki Polis Meghalaya kibam ken snapshot yang ikum kinong ilam seng balang bat kila kem yang ikum ba kem le no ka henry ka bapen sngosi shushu yang i ba ka sorkar jela ka haban wanra kerpang ya kita ki polis na do dapo Garo Hills ban kem yang i kinong ilam jong ka JNC bat ban thombor ya kine kinong song snong jong ka elaka nongkle bat jong ka elaka sutengah habang ke bajah ka to ke sngi yo i ba ki pulit jong ka distrik ke jongi ki long tangkum kita kinong pen i ba uno ude uta usambor mano bade kita kinong ilam jong ka JNC ba kini ki pulit na po Garo Hill kila kembe jengi rengkat ki tiar siat ki jongki rengkat ba kila phongma selede ba ngi penrem jur ya kane ka jingle jong ka police department ki balayo bor na kita ki bahalor na market kum habangi persyang banikran bat kini ki pulit balai pikem yengi halor kono konong rim pikem yengi ki syuong be yengi ngim tip henrengi layo bor na ki bahalor susu habangi pet ya ka ke bajia hapo ka ilka nongkle ka penpau syai kedar ya ka jinglong jingman jong ka ne ka sorkar bakane ka sorkar hakadur jong ka development kala kini ya ka jakpo jong ki nongrep ki bajurep haute ulum serman kala kini jubor ya ki jaka ki puta jong ki nongsong snong jong ka elka nongkhle bat ki wepat ki elka ki bodon ya ki jaka ki jong ki po uni ulum serman bat om tang kata milio iru ba ka sorkar kala penpai kala penpra ya ka jinge de ya pedeng ki arteli ki elka
Berkalapan miru ya ka jingnya kerja put hapo kin hapadeng kini ki arteli ki ilka kabade ke ilka sutengah bat ka ilka nongkli. Kini ke sorkar jela ke jongi habangi pet ya ke bakal le kamdon shu ya ke jing le rain. Lene kamdon shu ya kata ke jing yitiblam. Haba kini ke sorkar kala le ya ki kam thombor ki jongka. Lengba ke polis department bat kita ki mafia. Om shu habari Henry kini ke sorkar kala le ya kini ki kam habashit habarang. Nilai hadukat no ke jinglong agresif jong ki pulit ban khanglat yengi kinong song yengi ki ba persya ya ke sirisimen bar kenihi ke penisai bagani ke sorkar jongi kambe ke sorkar ke bapet ya baro arliang Henry kade ke sorkar ke banok siliang ngi kwa ru ban bu ke jingkeli ke basai syau home minister obadan buram jongi usar Preston Tensong ngilayo i ba ula kran na kilat pathai ku bor ka ba ong ba om tang kinong persya ki badon Henry ki don ru ki ba kershan ya ka Shri Simen ha kata kasla ka ba ar ka jong u Henry ke ka ba ngi kwa ban bu jingkeli ya u home minister jongi kalong ba halor kanu ka kendon ba ula pha kem ba upha detain yengi kinong ilam ka JNC na ka benta ban sim benta hagane ka public hearing bat balai ka sarkar jela ka hab ban pha kerpang ya ki pulit napok Garo Hills ban kem yengi kinong ilam ka JNC bat balai ka sarkar ka pha bom pha tit ya kinong kershan public hearing bat ka airu ya ka VIP treatment lene ya kata ka jing ka jing yeda ka bakerpang bat ka jing treatment ka bakerpang ya kine ki bakershan manu ba ai bor ki mafia ka Shri Simen ban klong ya usurok jong ka PWD pilayo iling ba ki lat pathai ku bor bakat ba ka sarkar kadang kular ban wanra ya kata ka roy ka par hapo ka snong ka thain ka jongi hapo ka district ka jongi niyo i ba kine ki mafia jong ka Shri Simen kila klong wat ya usurok ubaran kam ya ka jing pen bha pen miat pen ban kine ki mafia jong ka Shri Simen kila klong ya ne usurok ba ka jing kili klong manu ba ai bor ya kini ki mafia ban klong ya ne usurok bat ngile i ba ka jing klong ya ne usurok kala kata ya kinong le kinong wan hakato ka thain ban ngile i ru ba wat ki ba armet ru kimla ban poi suk poi sain cha hospital haka jaka bakin yo ban le suk ki hab ban wanra kali da ki be pat ka kali ban poi spo ki hospital kini hi kalong ka ka bamla ban pedang Barka jingkeli ka bakrau ngi kwa ban bu ya ka police department khamtam ya home minister badan buram jongi usar Preston Tensong mano ba ai bor ki pulit banetre bar kini ki mafia jong kene ka Shri Simen ban mano ba ai bor ki ban kawang mau ban penjulor ki kali ki ba thmu ban le ka public hearing ban mano ba ai bor ki ban penmensau ya kini ki mathmu ban le ka public hearing Barka sarkar kam dan kam ban pensyai yengi halor kene namar ngingi tip syai badai UCM dan buram jongi usar Konrad Sangma u deputy CM jongi bolong ru home minister usar Preston Tengsong bat u deputy CM jongi banapo jain cahil umasnya bahalang dahar dei kine kiba ai bor ki pulit bakin long agresif hado kato yengi kiba persya ya ke public hearing Bat nilayo i lengba ka jing sepriang hakilat pathar kubor lengba ka jinglik jong ka way ka audio clips ka jing ekran phone jong way ubatmu ban lej ka public hearing jong ka Shri Simen ban kershan kala pau syai lengba ka ne ka audio record ba kala don ka jing thit briu ka ba 1000 8000 shikli da kane ka da kine ki agent ngila ban ong jong ka Shri Simen ki badai ki pradok ki prasnam ki jongi bar ke jingkeli ke bangi kwa ban bu ya ka district administration ya ka state government as a whole ke senjam ke bak sarkar kan shim halor kene ke jing pendon kam jong ka Shri Simen da ka bor pisah ban yurot ya ka hok jong kinong persya bat ban pensengap jar ya ka sur ke jongi kinong persya upai ba ude ban syai ya ka jing tmu jong ka NPP ke bayalam ya ka sarkar kene ke parti ke kwa kang ban ke maispa nambo Jaintia Hills bat penklaim ya ke parti jongka bat kamselia shu wat ban thom da ke bor tang ban ke maispa bat kene ke sarkar kamde ban klet balada upai ba uyelong kawe kamdon jing yengi bengin penklem bat ya ke sarkar
ngila yo I ke jingje ki we ki state jong kari India ka jongi bat shaki we pat kiri le dangi don ya ka jinge teli bat ka khubor ka bangi kwa ban pha shaki MLA ki MDC jong kari lum jantia balai philong tang kinyang ko ngu jong kane ka sarkar ka bala elam da ka NPP pikhen koridor ya ka parti ka jong phi ban yengi upai ba ubala pengkub bor ye phi ban long kum kita kinong ya sai ain lene kum kita kinong mikmat bat haka jing sngotu ka jonga kumunong ilam jong ka JNC baka daw ka ba pelong ya kini kinong mikmat ki jongi bakin nom khen snap yengi ki khen bangi de baki khen be baki nong jantia ki de ki briu ki ba bet pisa lene bangi bet ya kata kasbai ka rupa pat ki ong kamat ya jot kamat ya yap shato nama randa la poi ka election ngin sa ay ki da ka pisa bat kin saklet ya kine ki ai baro bat ka khubor ka basang ki ko ban pha sha ka sarkar ba upai ba ula ban klet ya kine ka ai ka bala ngila sha mat ha kine ka public hearing ba phila kem yangi phila pen sngap jare ka sur ka jongi phila yuro yangi upai ba ula ban klet hendre ka JNC dalele kanum la ban klet ya ka ai ka ba ka sarkar ka la le ben le kho yangi bat ngi kum ka JNC ngin ya pen ken mau ya upai ba ya ka ka ba ka ne ka sarkar ka la le don bor ngi kum kinong song snong jong ka rejaintia bat khamtam jong ka East Jaintia Hill district bat ka ne ka jingle jong ka sarkar jilla kamde shutang ka kam thombor handai ka ne ka jingle jong ka sarkar jilla kala pengkhen ya ka riti terekam jong ka ri India ka jongi leneng la ban ong ya ka constitution jong ka ri India but ni kwa ruban ong sha ka sarkar bangila yo I ya kirkom terekam jong ka ne ka sarkar kumno ka persang ban pendon kam da kata ka bor ka jong ka ban yuro ya ka hok jong pai ba handrengi kum ka JNC nginum sngap jat ngin setu kilat kilenti kumno bangin yekhun kumno bangin yeksar na ka benta ka hok ka jongi hawat ni yo I ba kilat don ka khubor ka bami syakilat pathai khubor ka ba ong ba yaj bet ka public hearing jong ka Shri Simen handre ka JNC hi kamla ban priang ya ka ne ka jingkam ba ka public hearing kalong ka ba yaj bet nama tang kinong kershan ki badon ha ka ne ka public hearing yingi kinong persya ngila sya yurat bat ni kum ka JNC ngimshim ba ka ka bajia ka de ka jing sharem ka jongi lene jong ki nong snong ki ba persya ya ka ne ka Shri Simen handre ngishim ya ka ne ka jingla jong ka sarkar ka de ka jing yurat bat ka jing pensngap jar jubor ya ka hok bat ya ka sur ka jongi kirit kiria bat namar ka jing sharem ka de ka jing kutno jong ka jing ile handre ka JNC ka shim baka jing thombor jong ka sarkar yangi kum kinong ilam jong ka seng badi ki pai ba badi ki wepat ki seng bahalang kane kan de ka jing sedang jong ka jing ile ka jongi ba kumno ngin ile ba kane ka sarkar mentang ile yo jing seneng shibun na kane ka sarkar ngila tip ba kumno kane ka sarkar ka terekam bat ngi kum ka JNC ngin sa yekhi kat kibor kibadon kat kilat kibasya yang ingin sa persyang ban wat kilat kilentina keleng saudong ban pensngeu ban dawa ya ka hok ka jongi bat kipai ba kimde ban sya elam bakla hakasur ke banang nei nang tai ke ba persyang ban penpai penprai ka ne ka jingi teli ha pedeng ka JNC bat ki we ki seng bahalang ha pedeng ka JNC bat ka ilka sutnga bat ki nong snong jong ka ilka nong khli ngingi kran da ka basyai banginum syong klikti nginom kan randin kata pidang le ben ngingi kata pidang sempat pidang tiet ngingi kata ka mensem ka jongi kadang rehem bat dalele pinumla ban pensngap jar bat pinumla ban pelip ya kane ka ding ka bala me ha ka donut ha ka mensem ka jongi kum ki sipai jong ka JNC bat kum ki nong ilam jong ka JNC da kane ka khubor na kwa ban pha shepi kinong song snong jong ka briu nyu tre ba pimde ban du mensem ka JNC kan yang scam habaro kini kisngi ki banang wan Meghalaya Post.news